Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ka Voice of People Party mynhynnin ka sngi ka la leit ban pynlong ïa ka jingïalang sha ha Sohiong constituency ban khot ban wer ïa ki paidbah ka Sohiong constituency ban pynïasnoh bad ka party VPP. Bad kane ka jingïalang ka long kum ka jingïalang ban pynrung dkhot kaba mut ba naduh mynnin ka sngi ka party VPP ka la don ïa ki nongkyrshan khnang ban ïatreilang ban saiñdur ïa ka ri hi baroh kawei. U President ba rangbah jong ka party u Bah Ardent Miller Basaiawmoit u la ong ba ki paidbah kim dei ban pynïasoh bad ka party VPP tang nawar ba la sawa prah ha kylleng kat shaba phai. Hynrei kin pynïasoh namar ki sngewthuh shai ba ki nongrim jong ka VPP ki long kiba skhem, kiba shai, bad ki long kita ki nongrim kiba lah ban ïalam ïa ka jylla bad ka jaitbynriew jong ngi. Ka party ka don ruh kata ka jingïohi jngai ban pynbha pat, ban pynpynim, bad ban pynkylla dur, bad haba ki rung na ka bynta ka nongrim, bad ban peit ïa ka 40 bad 50 snem kaba phyrnai kaba ap ïa ki khun ki kti jong ki ba yn ym don mano mano ba lah ban khang ïa ki na kata ka nongrim. Na kata ka daw ki sa leit man ka por sha ki shnong kylleng kylleng ban pynshai sha ki paidbah, ong u Bah Ardent. Ka politics jong ngi kam dei ka politics kaba pynjot bad pynpra. Namar ngi sngewthuh ba ka politics jong ngi ka dei kaba la saiñdur da U Blei. Bad kam dei ba ngi ngeit ba ka dei ka saiñdur jong u briew, hynrei ngi ngeit ba ka dei ka jingsaiñdur jong U Blei, ong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Shuh shuh u Bah Ardent u la ong ba don ki briew kiba ong ba ki politics ki hap ïaid lang bad ka ksuid bad angel. Hynrei u Bah Ardent u la ong, ngam ngeit lada set lang ïa ki ar tylli ki masi ha kajuh ka sem. Lada kan ym pra ka sem, kumta ka politics jong ngi kam dei ka politics ban thok ban shukor. U Bah Ardent u la pynkynmaw ruh ba mynshuwa ha ka por ba ki sdang ban seng ïa ka party VPP, ki wad kylleng kylleng ki kyrtong ban pynïeng, hynrei ym ïoh, bad ki ong ba ka party VPP kam don pisa, kam don kali, bad bym lah ban long. Hynrei mynta pat ki ïa pan tiket ym sngewthuh sngewthaw shuh na ka VPP. Bad mynshuwa ki ong kam long da kane ka lynti, mynta pat tang da kane ka lynti. Shuh shuh u ong, ngi sngewtynnat ba kin wan pan tiket na ka party VPP. Hynrei ngi kum ka party ngi hap ban da bishar bha, ïoh ba ki wan ban shu jop te ngim kwah, ong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Khublei shibun.